Kane ka dei ka Batesi TV. Ka skul Nongmynsong Dorbar Secondary School ha ka 5 tarik Ïaïong ka la ïoh pdiang ïa ka jingïarap na ka longïing longsem jong u MLA ka Pynthorumkhrah constituency, u Bah A L Hek, ha kaba kane ka skul ka la ïoh pdiang ïa ka jingïarap da kawei ka kor computer, ka pisa ba 30,000 tyngka, ïa kaba la ai na ka kyrteng i kmie jong une u nongmihkhmat, Kong Monica Hek, bad kumjuh ka mang tyngka ba 1 lak tyngka 50,000 ban shna ïa ka kamra ai jinghikai computer. Ïa kane ka skul kaba la seng da ka dorbar shnong jong ka Nongmynsong ha u snem 1998, bad mynta ka don ruh ïa ka klas 9 bad 10, bad mynta u snem ka dei ka sien kaba nyngkong ba phra ngut ki khynnah kin ap ïa u soh jong ka exam SSLC ba dang shu dep. Kane ka skul ka dei ruh ka skul ha kaba la seng ïa ka ha ka nongrim ban ai ka jingnang jingstad ïa ki khynnah pule ha kane ka thaiñ khlem da shim bai skul, bad ïa ka tulop ki nonghikai ruh la shim jingkitkhlieh hi da ka dorbar shnong. Hynrei ki snem kiba la dep, ïa ka bynta jong ka lower primary bad upper primary la pynrung ïa ki ïa ka thup jong ki skul pule bad bud ïa ki kyndon katkum ka jingtreikam ka SSA. Ba ngin noh synñiang khamtam kine ki skul kiba duk, skul shnong. Ma nga lade ruh nga pass na ka skul shnong jong ka basic school. Te ngi ruh ha ka por ba dang ïa pule ka primary school ngi ruh ngi long kiba shitom ha na ïing na sem. Te tang kata ka daw da ka ïing ka sem ka jong ngi katba ngi lah ngi ju ai jingïarap ïa kine ki skul shnong, ki skul kiba duk kiba ki khynnah skul kim lah ban ïa pule shabar jong ka shnong. Te tang kata ka daw ngi ai kine ki jingïarap man snem na ka bynta ban ïoh ban thied kot thied sla na ka bynta ka jingpule jong ki khynnah skul ha ki skul shnong bapher bapher. Mynta la lai snem kan thik, ngi la ju ai jingïarap ïa kane ka shnong. Kam dei tang kane ka skul, hynrei bun kiwei kiwei ki skul hapoh constituency, wat habar bun kiwei ki skul ba shabar constituency ruh, kiba ngi ju noh synñiang man ka por na ka bynta ban ai ka jingïarap tang kaba dei jong ka skul shnong pat. Nyngkong eh te nga hap ai khublei ïa kine namar ba dei ma i hi naduh ba dang sdang ba don bynta lang bad kane ka skul. Te ym dei tang mynta ba i noh, hynrei la bun shibun ki jingnoh jong i ba ngim lah ban ïoh, khamtam ïa kane ka skul. Te nga ong khublei shibun eh, ai ba U Blei un nang kyrkhu ïa i, in nang ïoh ka met kaba koit ba khiah, ba in nang kyrshan ïa baroh, mo ba dang don ka jingdonkam. Kane ka dei ka Batesi TV.